akan igapor na kaliang jong nga kung State Youth President ng National People's Party nang kung nga soban ay kublay ya paro kinong tre jong ka party na do ka parent body ka women's swing but kamtam ya ki dukot jong ka National People's Youth Front ki badon hakeleng ki banta jong ka jala na do na ki village level ka block level ka district level hado apo jong ka state level ki balia Tresitom hagabe debat kaneka MP election ka banang sudak te hot na kaliang jungi ka parti kam la ban khet yu so jong jing job pa kaneka election MP baladep dan rei kumbang laju kren barbori ngaba aju ong ba haga jingale don ubarem don job te haga ka kanti na kaliang jong ka parti NPP kalamat ya kajing sya job na baro atli ki parliamentary constituency kata natura banang nina po Shillong parliamentary constituency te rei langba kaneka lat potai kubor ngan ay man simbiang ya ki paranong kitkam yo ka parti kamtam ya ki members jong ka youth front ka jonga ki badon keleng ka jela bangin ya phai biang sya ka lang khatre ki jongi ban ya Tresitom biang namta ka parti ban Tresitom biang namta ka jingbet ka jingbiang ka jingba jong ki pai ba ngong snong ki badon ha ki snong nadu na sor khap sor bercadu nong kendong kata kadi ka mensim ka ba ni hab ban ya tre hagaju ko por nga wanraru hangne por ngan ai khuble kerpang ya baro arwut ki MP batmai ki bala syajit hakane ka kanti kata ya Dr. Ricky AJ Sengkon bala job dan borom nong ni napo ka Shillong parliamentary constituency bat kumju lu iba saleng isang mai bala job dan borom nong tay napo katura parliament constituency ngakit bokir wiang balang ba kajing job dan borom ka jongki ngangej scam ba kumba kila clay ya ki kular hakamat jung pajba hakaba kilej ka election kabakila kren syakiren san yalap election pajba ngangej scam ba kumba ki pajba kila pen kup ya ka bor nanta jongki ngej scam ba kiru kin trei bat kin pendap ya ka kaba kila clay bat kila kular hakamat jung pajba ngakit bok kirwiang na kumta jongki bakin la panwan ra sisa ka jingkala kumba ki pajba kila kmil ti bakin yoi sisa ya ta ka jingkala ot ha ka ju ko poru sunda klet ya kandidat mai jongi Dr. Mesel Amperin Lingdo pat kum ju ru madam akata sangma kibala mat ya kajing sya job no hakaneka MP election ten re ngangej scam bakum ki nong yalam ki jongi ngangej ngadon kajingej bakin nom du mensim hakaneka jing sya job no jongki hakaneka kenti ka pamenta ten re ngadon kajing kermen berkajingej ka scam bakin ang Tresitom na kamenta ban tre khamba susu namta ka jela ka ki jongi ban wanra ya karoi ka par bat khamtam ban nong do mensim na kaneka jing sya job ten re ban tre khamba bat ngingej scam ba kan don biang ka por ka ba makiru kin yo mat ya ka jing job lang ba ka jing penyaj jong u le trai kan rat pon jong bat lang ba ka jing penyaj jong ka por